Lo kublai jan me je pi baro yu pi we nang kon sha ba nga kwa ban ai ngu yu blai u bada ai ngi ka jingkoi ka jingkhia ba sai sien pat bangi yo bang min kalat ban yekren shapang ka jong u ba ngi kwa ban pedang som haru ya kinong pet kinong ngap ya kan ka jingkren ka jongi but ngangai scam ba pinyo shibon ya ka jingtip shapang ka jong blai ba ka topic ka ba ngin kren manta ka tayo ka dai ka jingtip ya ublay to sha score but banyo ka jing kai na ka tin ka jong ublay but ko ban pedang skop haru ya ki shakri ka jong ublay ki bala pelaj ya ka por ban ya don menta lam hagani ka jing kren ka jongi I don I pastor Edge Nong Clau I ba loving son Carpran ba nyobor lapasam but I Ardison Carveteng te kini kinyarap yangi ban jubab ya ke jingkli ka ba ngidon kumba kasantli e ke jingkli but kwa ban ong iki so ba ban yarap lam but chua bangin sedang ikan ika jing krening jongi nginya pandam sha clear ha jing duai Như đuối có bài trình bày blay melong sha tàu blay bu crown blay jong ki blay try jong try aim jong ki aim blay sibun na kana ka poro mel ai kana ka lat ban ya batai lang ban yo sngew na kshakri jong me ki ba pair ek chinya kren jogi na kting jong me bat na kana ka god ki mau jam sha kres na ma ta ka daw ki kerpat ek jing dorong kat lam jong me baro kino shimanta baru banyak sengau kena mereka ban sengau tu ya ke kubor ka ban medan ban ai haki menta por nama ta kadau dorong kala ni mat kublai shibun ni jing sengau jome jing doai jongi nama ini pangidam hak tangjong Jesus Christ amen aku blai shibon nama ta ka jing duai but ka jingkli ka ba ningkong ka ba ngadon ban kli ya I pastor H Nong Clau kalong haki ai ki south li ki rukom ba ublay ukren shangi hakine ki si pastor sambahaban jubab lam yiganika jingkli Pingui ublay bingla bane keren menta khindia cha phang ka jingtip jong ublay nalta rangkat bakata ka jingtip ya ublay kebun abang keren phang ka jingtip ya ublay lane ka jingtip na kong ka jingtip jong ublay long basta shalan dat ka bo ka jing su thu jong ibure ngim la ban sung tho ngim la ban sem phang ha kan urkam nima ka jing star ublay balong shap palat liam ka jab biang jong ublay basta tam ublay long basta la lut badan ka bor te ka jing tip jong ublay ka long ka bangim la ban sung tho mata nin sa sung tho hak ka boy ka por anda jisun wan ka sen ka ba bar inja ka lat ban ya kan do lang bat u hak ka pathai ka pathmai hang tang nin sa nang bat sung tho sepang ka jing start jong ublay sepang ka jing start jong ublay ki bon than ki bon palat ki ban kren sepang ka jing start jong ublay kumno bu thawi bure kumno bu thawi ki lom ki wa ya ka mariang ki sinteu ki knyang ki mrat baro ki jing start ni golong palat ikata but mentapat da ka kumno ban tip yo ublay pan kata pa da ka wepot kurkam kumno ngi tip ki jing tip jong ublay kalong ka palat liam ni ba kumno ngi tip yo ublay hakan kurkam ublay ukuran yang ngi menta ki sungi hakabag ni em hakan kurkam ublay ukuran hangi dagi bun ke rukam kumuang kawai ni kita ngilap mo do de lembaga mariang haka mariang dan si bun kijing tau ki ba pher ba ki ba phla kumu usunteu dan si bun ki benta hau hakarong haka ni katai usunteu long bu internet walau bu net dan si por la jisu ukuran ong ba Breu usalaman breu start
Ustad hadu kata-kata mundan beri bukham sta pala di u hanrai ke buram jung u kam kot tang bat yunu jor bat usunte bam emmentala syalo u yapno kumno blai kuren hangi lamba kene ki mariang kawa kabatu klem sange de ki spas nem la ne ki hajar nem tu kami na igom kala che kata ka rukom keren jung blai ngi kaba ka ka bu ai ngi kami don kam ki klau ki betap ki ek mai ia kemarin kadi rukom kaba blai kuren hangi munta pa khandiat keren chipang kumno itib blai kuren kumno ngi umu ong biang dei leng ba kemarin naki niki senteo ki jing thao bo blai lo thao ki marat ki sem ki dokha kaba ta ukuran yang ngi leng ba kemarin kaba ngimla uat bersuthu janai chipangane nang tapan ukuran yang ngi leng ba ka bible ka kten jung kata kadai ka wei ni gila do blai ukuran yang ngi kane ka yatho yang ngi ka ai ka bajia ka bala dep jia ka ai ka badang jia bat ka ai ka ban sajia kadai kata ka ai ka basung tanat ukuran leng ba Bible ka kten ju nang ta shu lang ba mun sem ba khoi ni te bikin e baro upar kendo yang i jimot jam berkhat yang de mun sem ba khoi ba karen ngi ba ya lam yang i ba ten lenti yang i ba kurhu yang i te ulai kuren lang ba kamariang kuren lang ba kten ju ka Bible lang ba mun sem ba khoi ba ter ban kren si siaman ta kan ka puthai ba ngi em ta chapang jing e blai jing thu blai jing start jing blai ka long chalan dat ka bor jangi ki balong tang ki no pop ki ba palat ki ba duna ki ba le pop man la ka khlep mat ma kata ni ap khmil ti ya kala wai ka bangin san sok thu khamba ni ki bom ju ko chi ki bom ju ko kamare angala pan yarap jangi Kublai Shibon, pasar ikat ka jeng jubab ka chongpi oi. Ublai Ukraine yang lengba ka Mariang, ngamba ka tieng chongu, but lengba o mensim ba khotru. But ka jengkli ka ba ar ka ba ngan kli ya i ba loving son karpan kadai. Balay ba ka Mariang ka long ka way na kurukom ka ba tray kam ba ha ka jinghikai u nong pandem yangi song ba ban jubab lam gini ba loving son Kublai shibon nam da ka to ka jingkali ka ba don kam bat ka ba suk ban sung tu hadu ka ta ka mat ka ba ning kong ka ba nga kwa ban yalam yi pi sha Genesis lanong ka ba ning kong ka yatu ya ka jing thao ba ya ka jing pulong ka jong play ya ka benang ba ka kendau kumba henrius ngi ba mana ka wai pa ko ka sngi lada pi pule ha Genesis lanong ka ba ning kong hin shamba blay wong ba ka long ka ba pha henry ha ka sngi ka ba khaddo hadin bo la dep thao yu prio blay wong ba ka long ka ba pha ye te hin pej ha ka ching thao ba ka ching long ka chung play yu brio ubu yu ha ka pier eden ha Genesis ka long ka ba r pin puli ban ngana ka dekat ka ba pra ka itu ba ublay labu yu brio ya ka ba u lashna ha ka pier eden ka ba mud ha ka pier ka ba tap da ki babun ki ching thao ki chong play nakata ka daw ki mariang ba ki ching thao ki chong play ki long ki ba kong san hadu kata ha ka ching tip ke chong hi ya ublay namar ba ubrio uba pej ya ki mariang yo i tang ya ki sla ya ki sentio henry yo i ya unong thao bala thao bat bala sandol ya ki ni ching thao ba ro bat ka dei ka ching pen pao ba ublay u i yang i ki brio da ka ching pen pao ka chong u lang ba ka ching thao ya ka beneng ba ka khendo Shibon ba loving ikat ka jeng jubab ka chongpi oi ka Mariang bat ka jing thao ka long ka jeng hikai ka ba kongsan na ka banta ka jongi kham tam ban tip shapang ublay Shibon bat ka jingkli ka balai nga don ka bangen kli ya i ba nyobor
kalong ke ba ka jing pule ya ka jing pen im jong Hebrew ha ka Bible ka don ban ai men sim jangi kumlei shibun ya kana kicing kali oi ladang ni pulai ke Bible ni syam ya kicing tu kana shapang ki department bat kina tul upa bat kiwe de kiru koi men barim kicing tu kana shapang kum u Moses kum u Abraham u Isaac nangta kinang tul upa kum Jeremiah kum u Isaiah bat Amos kum ta ter habangi pe yigini kicing tu kana kilong kibriu kum mangihi but ki sharp and shoy kumangi hi ki breu henry ladangi pule pat yijing to khana phang jong ki maki ki yang joint ki job ya ki chip and shoy da ki jing ia ki jong ublai ki job ya ki jing shoy da ki jing ia ki jong ublai tikum ta habangi pule ya ki jing to khana phang ki department ki jongi ni don ya kita ki jing kerman mangiru in job ya kita ki jing le sngaman pule pi ki jing to khana phang u Elias how Jacob kalnang basan kad khot ka ba khat nhau tho ya kana khot Jacob kalnang basan kad khot ba khat nhau ka bong u Elias ulong ubru uba kum mangi hi ula dwai but kamshem la hap slap hadu lais nam henry banai u Elias ulong ubru uba kum no kum mangi hi ulong ubru uba kum mangi hi nanta ya phai bat ngaru sha ar koren kalnong ba khat ar kat khot ba khendai ar koren kalnong ba khat ar kat khot ba khendai ba ong kumne tew lo ong hanga ka jinga e jonga ka da biang ya me namala penjana ya ka bor jonga ha ka jing tlot ma ta daw nga ko ban ai ka khubo jing kerman ya pi uai hoi ngilong ki breu but ngila ban job ya ki pen shoy ya kita kicing telot ki jongi da kita kicing ia ki jong ublai bangin yang scam ha ublai bar khoi kanuksa ka bakhadu ya jisu ha ka Hebrew kolong ba sao ka khot ka bakhat san Hebrew kolong ba sao ka khot ka bakhat san ya pule bat nga bat phai ka Bible ki jong pi Hebrew kolong ba sao ka khot ka ba khat san ba ong kum ne ngap kting ki jong mlai ko ong kumne namar ngimdon urang baling do bom la ban yes ngau lem mat gi ching tlot jongi henry ya ubala pen show ha ki ek bangaro swim yangi henry klem pop jisu ru la pen show kumbala pen show yangi henry u yang scampat u yang scam bat job ya kita ki ching show namang ta kadao daga ba pule yi ki ching thobana ha Bible ki department ki noi trupa kai man sim yangi kai ngi ta ka bor bangiru ngila ban le bangiru ngila ban job ya ki ching show yi ki ching kendu ki ba pair ha ki ching em ki jong ki breu den namang kata walam khuslai yaine how Jesus Christ bar ka jinga ki jong u kan pen lai bi ban job ya kino ki ching show ki ching tlot ha ki ching em ki jong phi kumlai shibon blei shibon ba nyobor kita ka ching coba bo chong pi oi kiru kilong kumangi kisha panjoy kumangi hi Henry ki job ya kata ka ching pishoy niru ngin job ya tak penshoy leng ba ka ching arab ka chong blei blei shibon kita ching coba bo chong pi wa ching klik ba sao ka ba ngadan ko ban kli ya iba artisan kha bacheng kene ke jing kli kalong haba ni pule ya ka Bible yeno lapla haka haba ni pule ka Bible yeno lapla haka sambhavan jubab lam kene ke jing kli sa sisian biang ha kan par kala telat dengan ada cekman bangala banasam ya khtin ke jong blai te hanak par ka jing kli ka bala bu ha kalong mna haba ni pule ya ka Bible yano la flahaka habangi jirbnya bat pule ya ka Bible yano la flahaka nakang ba udisu ulong ya kijing tho jong testament barem bat kan tam ha ka testament ka bathmai kilong ke bay flayanga kene ka jekang ka jong udisu ba ha kijing tho ka bakhuj ha testament ka barem bat ha testament ka bathmai ki flaya udisu no suspa ha ba baro ka jing kerman ka jongi ya ka jing im bam jukut kasong
sisa ka Bible boro ka wai ka thu ya ukris ndu ka jing tho ka banakam ya jing pulang namar klem u on long ka ru ka balang hadu ka jing pular ka bakut ba udsu pular u ong komno ong ba hakmi ngawan kloi ni pole ya ke kam jong u ni pole ya ke kam jong u bat ni yo snge wa ka jing sama ka tan jong u lada phi kwa ban ithu ithau le ban ithu kam ha ban ithu bat nong panem yết bên nhá hule ya kijung tho bakhoi te da ka ba ni da ka ba ni yết bên nhá ya kijung tho da ka ba ni ya pat ha ya ka Bible ngin sai i ya ujisu ha kijung tho ki bakhoi de na ka ba ujisu ong ba kijung tho bakhoi ki phla yang yết bên nhá pat ha da pule ha ya ka Bible Prinsesem ya ujisu ha ka Bible Ta ko be shibon ba artisan itu ka jing juba wachang pi oi ka testament ka tma ba testament ka barim ka pla yang i shapang u Jesus Christ Christian but ngajing kli ka basan ka ba ngadon ka ba ngan kli ya i ba loving son kalong ke ba ai ke jing snotanat but kabor ya ke jing long mensim ba loving sma ba ban batai lam ni ke jing kli kublai shibo nam da ka to ke jengli ke jong phi ke ba jing song tanat ya ka mensim ke jong ubreo ka tien ke jong ublai ka de ka white lam ka banap aliang serti but habangi pule ya ka tien ke jong ublai ka airu ya ka jing song tanat ha ka ba ka pathe kam la banai jisu ha huyanes kalanang ka ba nrio agar ka ba san phula yong kumne ba lamda phi bam na ka do jong khon brio le me di na ta ko phenom yo ya la ka jing em bat habangi yo ya ka jing tre ka jong men si ma khoi ha ka do not ka jong ni plot por ban ya plot por ba du blai lang ba ka tien ka jong ka balong ka Bible ka ta ken ka de ka jing im ka ta ka de ka jing cha thai ha ka men sim ka ban snop tanal ya ka jing em ka jong ka tien ka jong blai ba dom don la ka wei pan kublai shibon ba loving ya ka tuka jing jubab ka ba pila ai hangi but ngan kli yang ya phi ka sakani ka jing kli ka ba hinrio kede ke ka banja kat ba ngin dang penbon ya ka jing prakhat jongi shapang u jisu sama ban batai biang ngi kani ka jing kli kublai shibo nam da ka do ka jing kli upor wong ha ar shkidong korin kala nang ka balai ka ba khat pra ba niyo ya ka jing kala da ka bangi khmi kat bangi khmi ya jisu kat bangi pe ya ka do khamat ka jongo kat bangi nang pule ya ka jing long ka jongo ka jing mut ka jing prakhat ka jing thrang ka jong iru kanang e long kuma u long ba khoi ha bangi khmi ya jisu ngiru ngenang e kwa ban yai long ki ba khoi ki ba klem tho bria ki ba klem bet ngen bat ki ba dap ya ka jing long ka jong blai ka ba phalang lang ba jong Jesus Christ kublai shibon ba loving ya jing jubak ba sotanat ke jong pi oi la da ngi pusan ngi prakhat pang jisu ngi kwa long kum mau kublai shibon kitu ka jing jubak ba jong pi but ka jing kli ka ba nyo ka ba kwa ban kli ya i ba nyo bor ka dei ki ka to ka ne ka ki jinglong ki bangi dei ban penmi ha ka jinglong kristan ki jangi so ban jubab lam ikani ka jingkli kublai shibon ya gane ka jing kli sa sin sngap an pulei phi na ka jing tho jong ka shakri ka jong ublei ya ka ba kala ba tai shai hang ne ka ong kum ne na ka ne ka ong kat bangi puson ha ki jing janai jong nong pen em Jesus Christ
ngin kwa banlong kibala kelador nadong syadong. Bat kita kibala tau temai. Kibala tau temai hakadur jong jinglong khoi jong u. Kan danru kajing terang jing sliang hakamensem banlong kumma u. Uba ngi kata kat ba kijing perkat jongi kine ha ukris. Kat taru ngenang long kiba kam smart banyalap ya u haki wepat bat penpau ya u ha kaperthe. Kene kede kijing batai jong skri jong mulai ke bas ngotenat makumno kita ki breu jong ublei lene kata kijing long jong kita ki kristan ki babot ya jisu kide banlong. Kublai sibon. Kublai sibon ya kata ke jing jubab jong pi ke ba pi lak pulina kot jong ke len juai. Oi, istanat ya kene ke jing jubab ke ba lada ni perkat syapang uji skris lang yeu ni sotanat ro ban kren ban kana syaki wei ki brio syapang kacang kublai sibon ba nyo bor kita kacang jubab kacang pi bar kacang jubab ko pra ngadon menta ban kli iba artisan kharbacheng kalong ki jing hikai jong ka jing shanya scam kiba ki jing tau ki jong blay ki hikai yang ba artisan song pawan jubab lan ni ka jingkli ka baar ya ka ba dan honne ka makumno ki jing hikai jong ka jing shanya scam ke ba ki jing thau ki jong ublai ki hikai yangi lada ngin sa skor kam ki jong ublai ke ba ula thau kin hikai yangi ki jing hikai bakordor jong ka jing kongu bat ka jing shanya ngilak ben medor ba kumakono ka karukom ba ki jing thau ki jong ublai ki klur ki ding ki bamnang bangkran ki bamnang bandan yang perkat kumangi dan yang perkat le kono pede ki kas kam yangi ka ongno ne nadu ki klur ki baya haklenti ka balapin tikna yaki ka ba ondon dien ai lang ba ka hau nakwe karta sakwe pat bat hadu ki beretam jong kajing pelong ki kongu ya kamon unong thau kata ka mot bolong bawar ki klur ubenai kasngi ki ya nakwe ka puas ko nadu ba ublai ula thau nelong matang wat ya kalenti jong ki om sim ki ya ha hau bernonor kajung mong ha kajung ya jong ki hanek dan sibun hasun benang lagi hajar da ki milian ke bangi ngamla banyo hanek sim ku uwai par kene bak penpa baki ya kongu ya ublai lane ya kamon jong u notha bar ublai usma so kher bar kesan ke bar khoi ke ba ulatha kapen i ba wat kamariang kewan hai ke sa oyam hak sisnem kewan metek man la usnam kem ke jong pher hanoru kene kapen i ba kamariang bar ki jong thau ki jong ublai lat na ubriuru ki nang ban perkat ban but ya kamon ke jong ublai yak ba ulabu banyak kam tu baru sinam baru sirta hakarta ka jongki kumangi ong ta ba klur dan sibun ha hande kim sim ku uwe ya uwe pat hande ki ya hakarta ka ba ublai ulabu eki bagina kadai kane ba ki jing thau ki jong ublai ki kai ngi ba kumno mention ya ba kongu ya unong thau ngi khamtam ki badan ya jabiang ya jomot ka ba ha bangin perkat ban le ek namanta ka jong ublai kine ki kai ngi bangin kongu ya ublai kumnong thau jongi Sibon ba artisan yang tu ka jing jubab ke jong pi oi ki jing thau ki ango ye kamon ke jong blay but ublay usumar sukher ye ki utip ye ka jing don kam ke jong ki ka jing kli ka ba khandai menta ka ba kwa ban kli ya I pastor edge nong klau kedai kumno kamariang kala ban yarab yaki jingmut jing perkat ban perkat syapang kabeneng pasal sangpaban jebab lam ini ka jingkli kamariang kala ban yarab yangi ban perkat ban jublay da ka bangi yo ka yarab yangi ban perkat bat kam jan jublay ma baru ke meriang ke ba ni kadai kijing ai so maju blai nu mata jengi nak mata kijing non kam jengi bagi jing ba yengi
ka wei nagi Hublay shibon pasoi tka jing chuba hoi kamriang ka jing tip yangi shpang oblay kaya pro yangi ban tip shibon kham cham ba wala ka ne perthai ka dap da ka pop re ka mariang kadang pen I ye ka jing internet ke jong ki kene kalong ka wei ban pen phalang pa de chumach perkhat jang Hebrew shabneng wala ka ni ka perthai ka dap da ka pop re ka mariang kadang pen I ka jing internet kham cham le habneng haga baka pop ka nam don shu ka no ka jing internet ka jong ka ki chimut perkhat ki jongi ngimla ban describe ya ka jing internet jong ka baneng satang lada ni I yo blay adang le hok palada ni yo ban let shibneng ngin sala ban yo I dalai khmat ki jong ya ka jing internet ki jong ka baneng dashbon ka jingli ka ba shpong kwa ban kli ya I ba loving kedai ke ka jing mi ka ba bha ka ban mi na ka jing pule ba jing pusan ya ka bible ba loving sama ban jabab la mekanika jingli Keblai shibun na benda katu ka jing kele kalong ka badan kam hadu kata namar ba bangin sngau thu ya ka tin ka jong blai ngimla ban yo da ka jing mut ka ba kan jabriu ka jong e ba ha ka chu ka rukom ru ba ngin san ha ka jing long ka jong e kum ki brio bangin lai na ki babun ki jing ma ha ka ba batai ya ka tin ka jong blai kadai tang ka bor ka jong man sim ba khoi bala ban hi kai ngi men ba jisu u kio shabanang u ai ka jing kulari ki sanran ba on pha yu man sim ba khoi ha yones kul nang ba saud khat ba apun riu ong ba u man sim chong play on hi kai ye phi ye ke pa ro bat kum ki brio ki ba im ha ka ni ka sngi ka ba khado ni don kam ya ka bor ka jong man sim ba khoi ban hi kai ye ngi ya ka jing shisha jong ka tien ka jong play ba dai tang lang ba chong ka ha ka ba ngila ban yo ya ki jing pen mi ki ba ya dai kat kom ka tien ka jong aku beli shibon ba loving itu ka jing juba wa chang pi ha ingin long Hebrew ki ba yar haga chumach perkhat ke jongi ladangi pule bat pusan ya ka bible ka jing kli ka ba khatway ka ba kwa ban kli ya iba nyobor kadai ki jing ai jing mut ki ba pila ban terwa shangi ha ka jing ya de bat ka rukom pule ya ka bible sama menjawab lem Keblai shibun ya kana ke jing kli hoi ngimla ban yo ya ke jing nang jing start klem ke jing minot ban pule kamtam ban pule ya ke ting jong ublai rengkar ba ke jing tuai but kidon ha ka bible ya ki ba ngila ban singau thu but kidon ha ka bible ya ka ba ngimla ban singau thu ladangi pe tang shisin lana arsin henry ngide ban pusan bha ngide ban pule bha ban pe you know jor ya ka we get khot shak ka we get khot bat kumta ngila ban yo ya ka jing singau thu ngakwa ban ip ya kini kilai tali get khot proverb pra khat nhau Deuteronomy sao at khundai Jeremiah at khundai khat lai tungin page ya kene kit khat tungin page ya kene kit khat now proverbs kal nang ba pra gar khat ba khat lai ba ong kum ne na I ya kita ki ba I ya nga ba kita ki ba wat biang ya nga kin syam ya nga bleu la kular ya kene ki cing kular ba kita ki ba wat biang ya u kin syam ya u kita ba wat ya u na ka ting ki jong ublai kin syam ya ublai bat kum ta kar Deuteronomy kal nong ba sao kat khat ka ba ar khundai ka ba ong kum ne de khat ka ba ar khundai ka ba ong kum ne Henry lada nangta men da wat ya utrai ba blai jo me men sa syam ya u lada men wat ya u da ka donot baro ba da ka men sem baro hoi ka juru
habangi wat ya ublay hagijing pule ya kakting ngejong u ngine ban pule ba ya kakting ngejong u kumbangi wat ya ublay but sagaway kat khot Bible kabanga kwa banyasa mat pina Jeremiah at khundai khat lai but pin wat yanga but pin syam yanga haba pi wat yanga dakadonot baro hoi bonsin habangi pule yakting jong ublay ni pule tang bandep Henry kene kede ka nuksa ka bhatam bangine ban ti ngini ban wat yakting jong ublay kumba ka shakri jong ublay ka ay ka nuksa unong ti par uba ti ban yo ya kaksia kanar ka bakodor uha ban ti jeliu bat kumta habangi pule yakting jong ublay ngini ban da ti jeliu bat da pule benia yinu jor ya kowe kat khot sa kowe pat khanang ba kan wanra ke jing sngal thu ka bajanai bat kan long kum ka wa toy ha ke jing im ke jongi la pi sngal thu ya ting jong ublay pendap da ke jing kman te kumta bot ya kine kiru kom ban pule ya ting jong ublay khanang ba pensiam ya ke jing mut ha ka ting jong ublay blain ku kui pi Blay shibon ba nyo boy to ka jing juba wa chong pi odd bon ki dikhot lane ki paragraph ka ba ngim la ban skotho sha dang pule ba ka Bible but ni dai ru ban kan ma ban yinu jor ka we ka dikhot but ka we pat khnang ban la ban yo ya ka jing shisha kanika jingli ka ba khat ar ka ba kwa ban kili ya i ba artisan kadai ke ai ka ba day ban wan hashwa ka jing pule ya ka Bible somba sebab lam kanika jingli ba artisan jingli babut ka ngomno ka ai ka ba day ban wan haswa ka jing pule ya ka Bible haswa ka jing pule ya ka Bible ka ai ba day ban wan haswa ka jing pule ya ka Bible hana ka omno wat ju pule ya ka Bible kham da doai wat ju plit ya ka Bible ne pule ya khting jong blai kham da doai swa soban plit ya ki sla jongka ni dai ban pan ya ka jing pensai jong umersim ba khut bangen jo ya ka jing pensai nama ka ong ba ya kitir jong ka jong blai lapsat mesim da umersim khut le nama ka ha swa bangen plit ban suthu kham ha ya ka Bible ni dai ban pan ka bor ya umersim ba khut ka jing ka hne ka nuksa ka bala hne ka long ba haba unathanial wan sha udisu ulong penem ula perta hakmi u no israel u badashi sha ha u ba bomdan ka jing arsap unathanial u laong nangno me itu yanga kane ka jing gili jang unathanial ya udisu nangno me itu yanga udisu ulo jabab shwa ba par khat u philip yame men ba meradan hapo ta uding dembor ngalai i yame yangiru kane ka jing gili jang u Nathaniel ya udisu hne u disu wang ba shwa ba men kli ya shwa ba men khat shwa ba u flip umpat khat yame ngalai i me nama kane ke jing dawai ke ba u dawai sha udisu te u disu wang ngala snau ngala i yame tene kang ba yangiru u disu un i hak jaka ke bari jingi habangi dawai larangi pan u ya ke jing sha ke bangi la ban tep ya ke jing sisa hane ang larangi pan ya ka jing sisa larangi pan ya ka jing start na ublay bantip ya ka jing sisa ublay un ay ngi wala lang dan hasa kabari dan ha wat haska ka bapawru kene gade ba habangi swabingin plit ya ka Bible swabingin pole ya ka Bible ngile ban pan ka bor na umursim khoi trambu un pensa su hangi ya ka bangi ya ka bala tho ha tin ka jong u blay kramangin yo ya ka jing start kramangin yo ya ka jing sampang kam ha su ya ka jong blay ngile ban pan ka bor na ublay swabingin pole ya ka jong blay Kublai shi bon ba artisan yang ketika jing coba ko champi chwa ba ngin pule ka Bible ngi de man duai shu blai ba ngi ban pan ya ka jing sngoto jing champang na umsim khoi kanang ba umsim khoi pen sngoto yangi ada ngin pule ya ka Bible ka jing kli ka ba khalai manta ka ban kli ya i pastor H Nongklau ka dai ka ai ka jing rap barat ba la kular hakajing pule jongi
ya ke Bible kelang jing kli ke bas tunas ke pawan jebab lem pastor ini ke jing kli Kawai nagi jing ai barat ba kami boleh ke keteju kalau menghitip ya jing sisya bah ke Bible la yatu ini ba ngidan kita kalat jong ke jing em wala ngilang tang ki bapa tang bapa lat ki beduna ki bela pa ki bom bit dor sisya ban kmi tiru tang man amingin yo ban em ngilang ki nopa Henry da ke jing ai ai ublei ngitip naga baput da bapulai ke Bible ngitip ba wala ngil pap kan ko nuru la dengi plai ki pap jongi blai ulang bokoloi bat ban ma ban pedang ye ki jing kerpa jongi la dangi pla blai umun nampan bor ni nuru de ki jing ai ba rat ba si sha bu blai ai ni lang ba ka Bible de ki jing ai ti jong blai ye lu jong khun ki jing ai ti lot jong khun wat ban ya ba ka deng khna naga daw ke jing e bu kwa yang ni min em junam ke de jing gula pa krau tam mi lam ban mo do ke ba rat ba tam ke jing gula ha ban kulai ke ba bang sem ba leng ba ke ba bang ite bu leu e yang kata ul ai ti ru jong khon bal kham we ha kan benta na kwa ban ang khindia ke ba ngi ite sibon ngi spelended ye ga to ke kitab Matius Yones like Andrew na bau blai lo kata yang bertai ka bol ai tin no yo khon bala kham away bau ai bangai hu onam jat shu hang ni ngadang khendet ki jingli hato bon ki blai bangai hato bon ki blai ba pedang ye nek jing ai jong blai hato dan la de shu ong hi kum ba ong ka keten blai Yones like Andrew bau unu bangai hu onam jat shu yo ki jing bam jukut kata kadang penlong yang akan berkat tang sungai jat shu yo jing bam jukut ke Bible ke ong ke kitab cakap untuk ong setan ong ngai hatu yo jing bam jukut em kamot yu gani bau unu bangai yo jing bam jukut ke jing sisa je ko tolan pi berkat ba kalau unu bangai baru bosan ya, berpediang ni ai boleh unjuk si embam cukup ban sungai, klaim le kam kata kam dan jimut ban su le klaim ngai kata ko dan jiwet boleh yang ni lada ni bot ni ngai ke jing hikai be ke mon boleh, nama katakan ni jing pula ke barat ba sisa ke ba ni yo dah ke boleh ke den boleh kalam ban ni sutho ba ban yo ye kata jing em ba bom cukup bo boleh lo ayo lo khun ai la ke jong jing em kalong la dengi pediang la dengi ko ngo ba le ke manju kata kalong ke badan kam tang man sungai nung tu yo ngai bun ki stan ki bangai henry batu wat banyak breu kingai tang ba sungai klem le kalong ke bayak nama kata kum ki kristan kum ki khun samla senrang ne kan thai khna nan temen ni de ha ba ngai to ai bengin le ya kamu boleh blend kur khu yang i wei de ke jingirap ju ke jingkermen jong i kalong bengin dan ha beneng ha ke pathai thama ni ki bom ju ko si ki bom ju ko rangkat bo jisu kan kalong jingkermen basrak i wei ni to blend kur khu ya phi baro bat ngin sekendo ha pathai ke thama wala de jia bengin am lap ni kendo ha kan ke pathai mi emta kulesibun pastor ka tuka jing jabau chupi hoi ke jingira barat ba ambla kular haba ni pule ka Bible kadai ke jing ai ublei ya khon bla khamarwe ban yap namta ki pop ke jongi namar ka bainang hi jong ka pop kadai ke jing yap ten Jesus Christ wan chini parthai ban shim ya ki pop ke jongi ban yap ban ba halor ding pna Calvary but kino ki bangai hu kinyo ya ka jing im ka bom skut kuble shibon pastor ya ka jing juba ko chongpi ba ngadon ka ni ka jing kli ka ba ngan kli ya phi baro ki ba snap ya ka jing kren ka jongi ka ni ka de ka jing kli ka basuk ka jing kli ka ong u batang ma u hi u ba long unong hikai ba la ban wanra ya ka jing mi ha ka jing kai ya ki kin jing shisha ba kinja blai waita noi kai ba la ban
ai jing sha ba kan ja blai hoi u dei u min sim khoi ang ko ban ple na yonis kan long ba khan riu de khot ka ba khalai hang de kong hendrei onda u la wan ma u min sim ka jing sha ken un yalam ya pi sha ka jing sha baro kan ni ka dei ka kan tin ka jong u Jesus Christ ba pen shai shapang u min sim khoi ha ki sanran ka jang u ba onda u min sim ba khoi un wan un yalam yaki shaka jing sha bara te udai u min sim khoi hi u nong hi kai u ba shisha te sakanika wega jing kli ka ba ni don hakani ka jing kren ka jongi ka jing kli ka ba kwa ban kli ya i ba nyobor ka jing kli ka ba khasan ka ba ong ki ai de ki lat ki ba oblay upandan kam knang ban kren shaki do anot jongi ba nyobor song ba ban batailam yangi yakani ka jing kli kubleshbon kubleshbon ba loving itu ka jing coba ka jong pi but mentang dan sakawe ka jing kli ka ba ngan kli ya i ba nyobor but ngin pengkut na hiru yakani ka jing kli ka jing kren ka jongi kini ka jing kli ka dai ka ba khatsan ka ang ki ai de ki lat ki ba ublay upanan kam knang ban kren sha ki donot ka jongi pa nyobor swaban batailam yangi kani ka jingkli kubleshbon ya kena ke jingkli hoi ublay ula ban penan kam da chibon kilat ban kren ha ki donut ki jong pi bat ki jonga ublay ula ban penan kam da ki parlo ki jong pi ublay ula penan kam da ki pasta ublay ula ban penan kam da ki dekat balang ki jong pi bat kum ta ter bat kum mangi ya pule ublay ula ban penan kam da ki jing thao ik ba ula thao kamarian nanta ki jing thao ki jong ublay ya ki ba la ban pen pai ya ka donut ki jongi sha ublay but ublay ula ban kren hangi da kino kilat ya ki ba ublay ukwa but kumangi ya pule mention tayaro ba ki angel ki jong ublay ro ki ya trailang na benta ki jing im ka jong pi bat ki jonga but kumta kumangi le pule ha kane kalanang ba umen simakoid udai uta unong hikai bala ban penyekendu ya pi bat yenga shau Jesus Christ kadai ka kamram jong umen simakoid ban kata hapi bat hanga ban kata ikidon jong pi ban kata ikidon jonga kenang ba ngila ban pai sha Jesus Christ ubadai tang mo uhi uba kalenti sha baneng namang takadau lada kino kilat ke ba pisngo ba ublay u khot yapi pediang yaki bat pai sha Jesus Christ kubleshibon ba nyobor itu ka jing jubab ka jong pi angai ba ngilas ngotho ya katuka jing jubab ka jong pi bat mantang ila poi syak bakut jong ni ka jing kren ka jongi kubleshibon yapi baro kinong shimbanta kinong page ya kanika video but lada don kijingkli lene kinu ki ba pimla ban sngoto lene kam shai bha sngo bha ban comment ban kli ni kloi ban jibab ya kijingkli ki jongpi but kublei shibon sai sien biang in kindu biang pat lashim tayo haga jo ko por ban penwai no ikanika jing kren ke jongi in kerpat ya iba loving ban duai ani ban penwai yangi da ke jing duai flesh bon fi baro dengan ya duai bleu bak pa jang ba beneng kwa ban ngo yeme na ka benda kan ke jing ya kren ke jang ye ha ka ba dai bat ke jing te biu blai ni ai ngo yeme na ka benda ke jing pen shai lang ba men sim ko ha ka bangi la ya yo ban ya keli ban ya pe lang ba ke tin ke jang me ya kini ki jing keli ki ban ngi don
hakan ni kalimat ban adwai ba ke jing su ke jong blai ba ke jing ku ke jong me atrai lang ba man sim ko ken don kat bat ba ro ki ba sneo ki ba shashkor ba ki ba snap ya ke ni ke jing yes lock lang ba ke tin ke jong me hak be de ke subject to ai ba ke jing i ba ke jong me kan ai sa rang kat ru bat ngi lang hadu bang na ken du biang hak we ko por la bang i pan ka dang thang tam jong Jesus Christ amen